hatu ki don ni ki kentei ki bale kum kene ke sunam hadu bakala penyap no yal utanga ujongka kendiat ngene pai kum kini ki jingja kini ki jingja ki jumi na koi ka Porsche koi pan bat kini ki kes ngi juyo sneo hakijing im ke jungi na koi ka Porsche koi pan bali kini ke benta ki wan ni ka banjia bat kham tam kini ke jingja ya ka ka ba kini ke sunam kalale ka kamba kala penpar nyeng kriat hapo ke jela ka ba ke jungi bat ke jing imbrio na dengi pai na dengim don ya kata ke jing ke baskem iwei hadin iwei ba kimi ki ke benta kimi kita ke jing ya kaja haka jing kesem kimi kita ke jing ya datlok kimi kita ki ki bangi juyo haka jing imbrio ke jungi kabaman la kisni kendiat ini pai kene ke sonamru imat kamdon kata ke jing haka ba yadei bat une uraja bat hadu ba kala penyap no yalo ujong utanga ujongka hakijing imbreu ke jongi lada ngimdon ni kene ke jing kumbangaloong ngimat shibun ba kijing ngimat shibun ba kijing yale hakijing im kabaman la kisngi hakijing imbreu ke jongi iwei pe iwei lada ngimdon ni kan ne ke jing don ting kilong ying long sem kimat hakum kini kijat jingja bat kendiat ngene pai ke kentei lada ke kentei ka bayaj bat ki jong kene ke pertei lada kam le ikum kini ki bentaru tutip bakashim sedeki weipat ki benta kita ngalaban ong bakalaru ye ke ban klim no lani kalaru ikban no ye utanga uba jong karu lada ki jingja lani lada kata ke jingbom ya snutu jingmut kasensyar haki yingki sem ki jongi ya kene ngi juyo na kowe ka Porsche kowe bat om tangka kenteiru rewat ushen rangru ujule ya kene ka benta lada kaying kasem kamdon hakata ka nongrim ka baskem bat lada kaying kasem kamdon ya kata ka jing ka bashisha bat kendiat ka jing imbriu ka jongi ka baman kisni bat malkipor ngi jumat ki kum kine ki jing ngalaban ong habangi pai hakane ke jela ka ke jongiru bat syabar jongkaru nijuyo ibha yakum kini ki benta bat ngiyo iru kendiat ngelia pai ya ka kentei ka dei ka wei kata ka briu ka baklan ngalaban ong bat ngilap ya kata baka kentei ka longtang ka ba shibor ngalaban ong re ushen ran bat don ni kata ka khat arbor ngreng yu wat ka tin ke jong ubleiru u Adam u kelono hakmat ke im bat u Samson ru u kelono wat hakmat ke delila kineng yu de kabashai ye ke jingkelon rabba jong kishenrang bat ke jingshat jong ki kentei ye kishenrang nadu kisngi ki por ki balalekno bat wat hadu kini ki por ki bamentaru lada ki kentei kilong ki basian boy kishenrang ru kin hab hakum kini ki jingja bat ya kene ke benta ngamdei banga bainyi pi kum ki kentei ringawan ra ke jinga tu kana ka ba shisha bat ngawan ra ke benta ka ba ngiu kene ke jingja ka belawan jia hakene ke ri khasi ka ba ke jungi te hakene ke por ka bamta ngamdon shibun ki benta ek ban yakran ni ke benta rai tang kini ki kentin ke kendia kublei shibun